Perlu pe menta sa chisin ngap yang subhai phi ha kane ka channel bani blog ha kane ka por nga kwa bani keren ka tu kane dekat kumah ka jing perkahat ka junga habang apet ya kata ka jing ai pisai jonga sukar pedeng mo pa jela miklia ka jingi ya kata ka lais pa ar pra kelur ka pisa ka lais pa ar pra kelur ka naga sorkar pedeng baka pha chapo jela miklia ka jongi ka tu ka ya na banta ka election house nam ara jara kalais patengka arajar tengka san hajar tengka ke babun dari keluar capok jung perston jebo jung rak sema kamta kayat ngati phi ber pi ba em phi phi kumno kan dia sarkar ke lam em lati kenahi bakam puire shi eru lati kenahi bakane ka om den hira ga eru kata ka jing don kata ka par no om don no kum balapha nang ti kum tai ka snap jar book sbak kenrat perstun lakut tang ta lakut ngi pe ba ngi lajat labiang